ban jan shushu bat kham kloi ban yo ya kilat kilinti na kabanta ka roi ka par jong ka thany ki nong yalam shnong ki nong yalam raj kentup de da ka jingkersan jong ka wei ka seng bhalang menta ka sngi ka senjuk ki rang ba shnong ka raj nong tulu ha ka jing don lang jong ki nong yalam jong ki san tli ki raj ki ba kentup ya ka raj nong tulu ka raj marmany ka raj nong bri ka raj khuswai bat ka raj mathan ha ka jingkersan jong ka wei ka seng bhalang hari bhoi ka balatip kum ka ribhoi youth developmental and social organization kila penlong ya ka jing ya kendulang ban ai ya ka jingkersan halor ka jingdawa jong UMLA bat UMDC ka thany badru ka baladawa na ka ribhoi dorbar halor ka jingdon kam bandon no ka CNRD block ha umden halor ka nongrim ba ka umling CNRD block kala jangai palat na ka ne ka thany uba amat sibon skim ubri presiden jong ka senjuk kirang ba shnong ka raj nong tulu haba jingkren ulaong bakalong ka basyem jing e na kabanta kipaj ba nong shong shnong ban let don kam shudo sha umling tang na kabanta ban yo ya ka wei ka kon namar kumba ka long hi ka umden kala jangai kumba laipo kilometer AA na ka office jong ka umling CNRD block bat ki babun ki shnong ki badon sha ka te ka thany kidang jangai sa kumba arpo kilometer AA na ka shnong umden bat ki badang habru ha ka te ka CNRD block kapala penjenjar ya ka legawan nalor ka jing sniu jong ki surok yat kali uba amat sibon skim ulong ru balada ka sorkar ka kloiban persngap ya ka jingdawa bandon ka umden CNRD block ka jaga kala don lupa nak banta banbu ya kete ka office bat nagaliang jong kinong yalam kilapan pauru ba ka thany umden kala don kampalat ya ka CNRD block na kamta ka bit ka biang jong ka thany barok ka wei nakaliang jong pa Arnold Sengkli ubri presiden jong ka seng RBY DSO ulong bakum kaseng ka ai ka jingkersian ka bapura bat ka baskem ya gane ka kanhun na ka banta ba ka yeng ha ka nong rim ka badai ulapan pauru ya ka jingkhublai ka ba kerpang ya MLA bad MDC ka nong po constituency ba kilai le sitam bat kilai i ya ka jingdon kam jong upaj ba ka thain ka jing kendu lang jing ni ka por tolong na ka banta bandon no kan ka blok sianar di blok ni amben kade ka jing angnur ka belaslan nadu isnan jong manswa khamtam hadin baga jiran balayo na lagi jong blok babun ki pajba na gani kathan umdan area doni narai naplu mathan marman kuswai bat khamtam nen tigil igi than nang khap na special yang lo perero nila bakila jangai pula banlek syaki blok nan kila yang muslim len amling na bata ibu ikut berit leni literacy certificate ke hab banian reform nya kilometer ban poi seblok tekani kala penong ni betul ke jing sungkhya khantam ke nong yalam tu ni kathan bangila smude ban kersan habin ba kinong ni khmat tu kanong ko si MLA ba MDC ni ba kilalek ban bu memorandum social minister bandon ka blok ha den area ke nagalian joni baro kat ibadon ni kinong sumsyar snong ki nong yalam ra ke jomi na baro NGO ni dagawe ka sur nila manjur bat nila ikut ban kersyang ni kene ban yo ga blok ni hamden ban dawa sarkar bakan le khangkulai ban pensuk yang do usuk nung badan kam yiki kampung roy marngitip ba ka blok kade ka channel ban baro ki jing penroy ki kampung roy ki wan ba jungka den ma kata kalabu jing e pelak ya ki nong song sinong bidumi khamtam anong kendong bat ka jingduk ka jingban tu ne kham ne ban yo ilo bai kali ban let seblok kam dade tang ki revsimet hendrai ki kam sinong dinong yalam sinong ngitip ni kadang ba sinong pun di betul na banta iwe demand form ki hak ban let life force of 4 kilometer bat poi sha lim blok ban pendek ye tam ga jungti te ngilap begini gede gede na ka por de na ka tahu ka nilai ko bat ngilaya menjur lang badon na ka blok dan bat ka sarkar ka ban le na thamploi na banta ipat ba jong ne thang ga jongi ban ngeng skam bat kane kan long ga jing ku na ka banta ikun ki hajar jong ne ka dom ka thang ga jongi nagalem jong ka kinong sensar senong ni ka jaka nidon bat ngeng skam malada ka sarkar ka kloi ban ahe gane ka blok hani nagalem joni nidon ka jaka ka babyang bat ka song haka bat ka ban thmi kanu ka jaka ka don kam bat ka nu ka don kam nagalem joni ni kloi ban ahe entrelam ban penyo e ka sarkar e gane ka jaka bat ka jiang nu tu ni kolong tang wei ka ta kolong ka blok di banwan nagalem joni kum ka sen ni kershan pura ya ka e ka jingkwa jong ka ne ka thanan ne bandon no ka
umdan CNRD blok ban ram kumbala ong ba trismat ba ka jingmen toy ka ding namata jing thani babun ha ka ba milatip ba hapo jong ne ka thani ha ban de sdum len blok umlen nginga ko blok umlen ngi tip ban mila ba ka umlen blok tadi ka ba he tam ko de district hak ba kan thuk that is light spa so spa tali kisnom rela da pin kai ki babun kisnom ki ba lada onyo ya ka umden CNRD blok ka jingira pa ki sisma hadu aspa tali kisnom kaneram lada ka government kan ai ya ka umden CNRD blok hangne tenagalam jongi ka sengi kersan radba ya ka e ka jing kwa ka jong ka than nang ba konsu ikna samla ka jong kenam konsu ya ki nong shong than ha ka jong por ka sen ka kersan radba khamtam ya UMLA buat MDC Bandung Borong jong kanong po MDC hadin bani bagi nagalam jong ni kinong nikmat jong ni kila le banbo ek memorandum ala khakna kari ku Julai arjar ko ni tane kila le dam shong meeting bas chief minister Bandung Borong jong ni yang nailam jong ni kan tu ya government ba ka simkhia ya te ka issue jong ka dong ba ka than ka jong ni ha ka jong por nagalam jong ni ai public kerpan ba ngindas ngu shide ya UMLA jong ne kathan ba simkhia ba tip ya ka bha kamian ka khya ka shon khamtam ke babun ne de ki nong bala ki nong rap ki badong